Te halau prolog te kini ki te tangki tama Israel nga shkwa ban pan ik shkwa ban ya thu kna wa pensau thu kini ki tama Israel ki long ki tama ki ba rim bat ki tama ki ban salang mi hadin kumbal ka bible kla da thu te ban sang thu peje kene ka video te kini ki tama ki ba rim ki long bat ka Palestine nang ta bat ka Egypt ka Midian nang ta bat ka Moab nang ta bat ki Amalek bat ki Ammon, bat ki Assyria, bat ka Babylon, te hakapur bat ka Babylon ka ilathma bat ka Israel, ndoi la ring marao, ya ki Israel sha Babylon hakapur ba us im Nebuchadnezzar usanshar, te nga try pi tip namar ba us im Nebuchadnezzar la panjot ya ka shinam ka thau ya ka Jerusalem ya ka temple, te ha Israel ki babun hi itma la pilej puli ya ka Bible, pen la pibun kitma. Te haka snap new phu edi pat ka Rom kalawan ban panyap ne penjot ya ka Jerusalem ya ki Jew pat la ile thma bat ki Jew kala phet kaleng sadong ka ne ka prathei bat kila ya penjot ya ka temple ka ba ar ya ka ba ki la thau hadin ba kalawan phaina na ka jinglong mrau henry la penjot biang da ka Rom haka snap new phu edi ya ka Jerusalem te shwa ban penjot ya kane ka Jerusalem ka baar daki nong Rom u Daniel odap ya tulupa bat u Jisu hiru u adap ya tulupa ba yau mau anamino halaro mau handai on panhapno kane ka mut chipang ka jing penjot ya ka Jerusalem bat ya ka temple te hangde ngat 5 episode 2 bat kane ka la jaha ka snem new pel edi bar ka thama Yom Kippur hadin baki Israel kelawan phai biang shaw ka jongari bar kala jaha ka snem sheja kandais pa nyopu lai ya ka ba kila ile thama ba ka Arab bat ka Israel ti hagini ki snem sheja kandais pa lai phu bar sheja kandais pa saw phu ki Israel ki shapanyap ha ki babur 100 million ki jiu ki shapanyap ha ka por ba u Hitler ka nesi party ka por ba u Hitler sanchar bat ka jingle bat ka Haman bat ka Iran bat ha ka ne snem ajar ar fly bat ka jingle bat ka Palestine hang dai ha Gaza te ngat fly PUE ha ki social media ki kubor chpanga thma chpanga Israel bat ka Hamas te ngat fly episode 2 bat ka Bible ko angkumne phenyo sngeu chphang ki thma bat ki jing bana ki thma sumar phi wat sngeu kuslai na ba ka dei kini ki ke bro ban jalong hanrei ka bakut kam pat ja namar kata ka daw ladangi yo sngeu chphang ki ke ba ngi bana ngim dei ban kuslai chphang ki ta ki ke baro hanrei ka ba ban kuslai yangi kalong ba ladangim pat ban kre kata kalong ka ba ngi kuslai namar kane ka daw ngi don kam ban kre lupa kane pat kadai ka jingi thulupa chong u Jeremiah chphang ki Israel ha ka singi ka bakhadu dula not namar kata ka singi kalong ka bakrao ya ki Israel ha kata ka singi kalong ka singi ka bajenjar ka jingjenjar u Jacob ka mut u Israel namar ya ka keteng ya lakhot ya u Jacob Israel ka jingjenjar u Jacob ka mut ka jingjenjar ki Israel hendai un lajim ha kata ka singi ki Israel ka lajim namar ba u blai un pelaj Henry kan long ka sni ka bajenjar shwa ba ke like im te nga try episode 2 sam propulai te kini borok is im ke ba kwa ban penjot la ne pendam ya ka jaj pendeu Israel te hang ne phla ban lek puli ha ki sam propulai la bi kwa ban tip company uni pat usim u bakhadu u ban wan ban ile thma ya ka Israel u dei usim gog ba du megog Ezekiel ko nong apa live pra bat live kontai pila ban sem ko khunu briu to theo lagi mat sa ugok nakari ugok usim ka ruish ngla ban ono usim ka rushi na ma paudei usim bana satei bat to yathul pa persai u to ongru kumne ong try play hakmi ngalong persaya me gogok usim ka ruish bat ka Meshek bat ka Tubal ya ka Parsha ya Kush ya Put lambaki baro ki bana kasti bat ka jingye dakli bat ugamar bat ikin hunju uparo bat ka ying u jagama haka bakut shadai bat ki kin hunju uparo sibun ki kenjaban reu ken ringkat bat me kabamut sibun kini ki sim
ni laban ong hakini kisi ki bamenta ki presiden ni ki nong sensyar ki nong sensyar ya ka ri ini shibun ki kenca penriu ki ba uni ugok ba du megok ula lum banile thma ya ka Israel namar ba ublay lo adaptive lupa ya uni ugok ba du megok namar kata ong topen kre lupa me shisha ken topen kre lupa ya de me bat ki pacho me baro to ya lum lang ha me bat men long unong yalam jongki te haning sutu ta gok ba du megok ulong unong yalam jongni ki sim jongni ki perthai ban wan ban let mai ki Israel hagi si ki pa khadu te kini kilong kita ki jing wan jong neu sim gok pat megok te haba wan kum kal air kamut kum kal air kamut kum ki sipai ki babon bat kum ul o namat ul o kamut ka thau spang ki aeroplane thma bat itier ba ngilapan ong itier ki ba ngilapan pan her na suin bat unwan tap ya ka ri Israel bat uni usim gok bat megok unlum ya shibun ki kenja ban reu kamut ki sim ringkat bat unwan ringkat bat u tau sim gok bat megok bat u trial ong kumne ong try bat u blai hakita ka sngi hakita ki sngi kenja ba ka jingmut jong uni sim un perkhat ya ka bas niu shapang ka ri Israel kumno ba un nile thama bat kumno ba un penjat te namar ba ka bible kal debi thulpa phangune gok bat megok khnrei ba ngim pat yu is phangine ki thma gok bat megok khnrei le se kan ja ha ki si ki ba khadu namar kata ngim tip lanu kan ja khnrei ngangej ba kan ja namar ba uni usim un wan bat men wan un wan ru sha ka bakut na shatai te ladap hipet haka map te ngin yu itang kari kabadai ka Rusia kabadai ka ri ka ban na shatai namar ba ka Israel ka don ha pedang hasentar jong kene ka perthai te namar kata daw lar don ha Israel te ngila ban ong ka ri ka ban na shatai ka dai ka Rusia te lai tang ta dan sho kwe pat ki ri te ngila ban sung thu ba ka dai ka Rusia bat kiwe ki sim ya ka ba une usim ngila ban ong no usim gok ban megok ya ba la lum ya ki kenja ban reu ban wan ile thmai ki Israel kamut haba une usim jong ka Rusia ngila ban no haba la lum ya ki ne ki breu ki kenja ban reu ki sim ki badon kaleng sodong ban wan ban ile thmai ki Israel te haning so thu shai ba ka bible ko ong le u play ong ba melong mame uta shapang ubang ala kren min handai da ki shakuri jonga ki nong thulupa ki jong ki Israel ki bala thulupa ha ki sngi bun snem bat ngan wan lam ya me panile thama ya ki tekini ki long kita ki thama ki ban saja shapang ki ne ki thama ya ka bangila ong thama gok bat me gok te kan ja kita ki sngi ha ka ba u gok on wan ban ya le ya ka ri Israel ong try play te ka jing kami bitar kan wan cute hadu ki thlu khumut jonga namar kata ka jing sngew skun jonga bar kata ka ding ka jing bitar jonga ngala kren da shisha ha kata ka singi kan long ka jing knyu jumai ka ba kraw ha ka ri Israel te ngim pat ju e kita ki jumai ka ba kraw ha ri Israel lene ngim pat ju e lene ngim pat ju panash pang ka thama gok bat me gok ha Israel hendoi menta kidang don nang ki thama ki ba red hendoi ha ki ne ki si ki ba khadu uni ugok ban megok on wan bat unlum yaki kinja ban reu baro ban wan ban le thma yaki Israel at kum ka bible ka pal yathu kini kinja bit haki si ki pakhadu te ngem don kam ban septing ngem don kam ban sngeolingo snopla shpangini ke baro hande bangi don kam ban tip te namar hane Ezekiel lai pokandai bat udai ublai ba pan wan ban pan phai sodong yame ugok ban megok bat ngan wan lam yame bat ngan pan wan yame sha ka bakut na shatei te ngan wan lam yame ru sha ki lumpa ki Israel te uniusim ubala ublai ula pan wan ban ina thmai ki Israel handai ula wan ban yap pan ha Israel bat la te pru ya ugok bat megok ha ka ri Israel bat la pan khujru ya ka ri Israel hapadang kita ka hadin bal de patma bat ka simporo nyo banai ban pan khuj tan ban tep kita ki breu ki sipai ki balayap hakata ka thama te kani kalong ka bashisha namar bangim pat ui ba ki Israel ki la tep nyo banai ya ki kita ki sipai ki balawan yap haka ri Israel
Handai padon history ru kum kini ki jing record lane ki jing tho namar ba kane ki jing thulupa kampat ja te kane par kadai ka jing thulupa jong danier ya ka jing pendu bar ka jing easily jong ta u Chris lamler nglap nong no lane ta bru jong ka pop ha ka a thoslani nong ka ba ar lane ka jing pendu bar ka jing easily ya ka bala kuran da u danier u nong thulupa bat jaru bara pule onda sengap tela dangi ko aban seng thu dei mano tau marar klau lane tau ngilap nong usim ndai kadai tangka sembor tela dangi ko aban seng thu lane ko aban tip nilun kam ban lek pule sya ka kitab jung daniel bat ban sengap hang nelong jaru ba pule onda sengap namar kani ka jingja ba kampat juja haka perthai meno lara lek pule haka mathios nong ka bar pusau lai thu khamsha ya kani jingja kaba kampat ju jam menoru hak perthai ti kaneru ngimpat ju yui andai kaneru kan ja hak singi kipa khadu ha Israel namar kini ki Israel kan phediap ki Judea bat kiwe te hangne ka Bible ka batai khamsha is phangune usim gog bat me gog te ondala pandep kita ki si hajar snem un palait no yau tau soitan naka bendi chung u bat on lek Jagaban syukori kan jab penriu ki basyong sodong kan ek perthai yo neu gog bar yo me gog ban pen ya senglang ya kata ma bar ka jingkhen jing u ka longkat u siap kadurio te uni u gog bar me gog ya kapale thulupa ha kitab jung u Ezekiel bat kitab jung pau kini kan ja tarandala pendep ya kata ka si hajar snem bar on palaj u soitan te kin ya lum lang ya kita ki kan jab penriu ban ya le thama te Ezekiel kunong basan khot ba san kumni ong tribe lai ba kane ka Jerusalem ngalabu hapadeng ki chai penreu bat ki ri ki long baro sodong yaka te kane ka Jerusalem ka don hapadeng sentar jong kane ka perthei bat la ker sodong da ki ri baro sodong yaka lane ki chai penreu kumba ka Bible ko de betu te hangni namar ba ka Bible ko ang ba kata ka ba long kata ka ban salong bat kata ka ba lale long kata ka ban sale ba omdane ai ki ba thamai po ka singi handai ki boro ki long ki bala rim lane ki ban ki bala deple ba dia kata un sale I kumba lai thulupa ti gini ki jinglong kum ki thama bat ki jingja kini ki bala dep jana du menshwa bat lale ba di gini hi ya ka ba un salong bat un sale omdane ai ki thamai apo ka singi handai ki kumba ka Bible ko ang kumba kita ki singi jong Noah kan ja kita ki singi ki bakhadu kumba kita ka singi ka Sodom bat komara bat kan ja ki singi ki bakhadu bat kwe ki jing thulpa te ka jing tu jonga ya ki para pengai baro ki pape jakane ka video ha ka Bible ko ang ba ngim don kam ban septing ya ki baro langi I ka thmane langi I ya ka tin ne ka khubor ne ki baro ya ka ba ngi osngeu ngim don kam bat septing kita ke baro namar ba kini ke bro ki ja kumbala tho handoi ka jing septing jongi kalong bangin septing tang ya u play bangin sakuri u bat bangin le ya ka mon jongu kata kalong ka badon kam bangin septing tang ya u play ban sakuri om bangin septing klem da sakuri kata kam mentoy handoi ka jing sakuri ka badon kam bangin septing ya u play tangu blehi walaban pelajim yangi laga jakano ka basniuru te kene kalong kata ka badon kam